Hello, kuble pi baru ki wapai egni ka video sa sen pedang sa bhai pi sa ni ka channel. Nganget pe pi don ha pedang kamer ka pha ka ba koi ka ba kya kum bangaru ngadon ha pedang kamer ka pha ka ba koi ka ba kya. Te nong kong nga kwa banai kuble pi baru ki ba page ki ba support yang ana ko po sa ko por mo. Ba lada pi wan ka sen ka ba nong kong ha ka ni ka channel jong aru nga pedang sa bhalang e pi baru. Te kawe nga kwa ban ong ye phi ba ban klet mo ban like ek ne ka video ban share si ke par log jong phi baro ban subscribe ek ne ka channel jong a te ha kane ka video man tagas ngi nga kwa ban batai phi khan det mo shaphang jong kane ka retinol mo namar ba ha ka to ka we ka video ba nga light shaphang ka to ka fine lines ba wrinkles te nga pan e phi bon ha kine ki products mo shaphang jong kine ki fine lines ba wrinkles ki serum la ne ki cream ba log mo ngan poi be ka main point jong kane ka video kata ka de ka retinol night cream na re-equal mo re-equal brand lane company ngilaban ong ba hakato ka way ka video barim ba nga light shaphang wrinkles kumno ban sumar kumno de ki e ki cream lane serum banta tang ba hakane ka video pat mo ngan batay phitang shaphang jong une way u cream na re-equal mo retinol night cream namar ba ngayo ibuon ba ki question na pedeng jong phi ba kaliya nga ba kong ngadon live post nem ngadon live sun nem ngadon south post nem ngadon south sun nem ngadon sun post nem ngadon sun nem mo long ne em ban pron kam ye kine ki cream la ne kine ki serum te ka answer la ne ka jubab ka de ha oi long ban pron kam ye kine ki cream la ne kine ki serum mo phla ban pron kam te nga kwa ban batai phi shaphang ka ne ka retinol night cream na re-equal ngala de ban batai bha kumno ban ta ha ka to ko ve ka video tang bangan batai biang hang ne kumno ba phinta mo te kham tam ye ki to ki beginners mo ki to ki badang shoes dang ban pron kam ye ki ne ki night cream kum kane ka re-equal night cream mo ngala de ban batai bha ye phi bala da phidang shoes dang night jump sha higher percentage mo namar ki ne ki retinol night cream ki don ya ka percentage mo ya ki don lowest to highest percentage mo te lada phide ki beginners ki badang shoes dang bat don kam dang shwana lower concentration kum re-equal mo kum re-equal 0.1 mo kane ka cream na re-equal kadon mo bon bhagine ki percentage mo te lada don na preng jong phi bakwa ban order what nam confuse mo sedang bet naka low concentration kum 0.1% mo te hagato ka way ka video ru ngala de ban ong ye phi ba ngala de shaj ban ta man shwa te kamot ba ngam de shu ka beginners mo ngam de shu ka beginners te ngala ban ta kum 0.5 la ne 0.3 mo te phiru phiha ban yai hakane ka process sedang shwa kum 0.1 te haden ba phila de ban ta kum ba shiar banai lai banai sau banai phila ban upgrade phila ban ta kum 0.3 mo 0.3% night cream na re-equal mo te phila ro banta haden bal phila de use kum ba snem asnem te phila ban tron kam kum 0.5 mo kane kade ka rule kum no ban prodon kam ne kineki retinol night cream kham tam yaw neu re-equal night cream mo te phila ban prodon kam hakane ka process sedang shwa 0.1 te haden ba phila mlen haden ba ka skin ka jong phi kala mlen mo te phila ban increase 0.3 na 0.3 pan phila ban increase sa 0.5 kane kade ka rule ba phi haban follow te man tapat ngan batay phi kumno ba phinta ya kane ka retinol cream mo kabanang kong hi ngan ong ye phi ba namar nga tip ba na pedeng don bon ha na pedeng jong phi ki bom pat chu ta kum kine ki jai cream mo ha ka skin ka jong phi te wat nam ta man la ka me mo phi habban sedang shwa kumba arsen lane lysen ha ka shitayaw sedang shwa arsen mo sedang shwa arsen ha ka shitayaw hapo shibanay lane hapo arbanay mo wat nam apply man ka med namar ba kansa
long react bah ka skin ka jong phi kham tam la da phim pat jo melen ban ta kum kene ki cream ha ka skin ka jong phi te haden ba ka skin ka jong phi pat kala melen mo phila ban increase lysen chita yeu mo te phila ban sedang pihak ban sedang kum ne wat nam ta man la ka met te namar ba kansa pen sniu pen ban ya ka skin ka jong phi la ne ya ka dor khmat ka jong phi senda ka skin ka jong phi kala long melen pan te phila ban sedang lysen ha ka chita yeu she made pot mo alternate day mo la da don nap teng jong phi ba padon kam ya kine ki minimalist serum là nè vitamin C serum haka night skincare routine jong phi wat nam mix wat nam ta haka jo kapor ya kine ki retinol night cream mo la da phi padon kam night cream retinol night cream phi haban padon kam tang retinol night cream bat moisturizer mo don long re ban mix kham tam long re ban mix bat ki we pat ki serum te haka por ba phi padon kam retinol mo retinol night cream Haden mapila de banta retinol haka skin ka jong phi ta sa moisturizer na jrong te haden mapila de banta moisturizer kamut ba tang arjai hi retinol night cream reequal plus moisturizer mo ki moisturizer la ne ki cream ba phi padon kam phila ban padon kam la kita te sata tang arjai hi mo haka por man men wat nam ta ya ka retinol cream la ne retinol serum haka por man step mo tang haka por man met hi phi haban ta la ne phi haban apply ya kini ki cream la ne kini ki serum te kata kadai ka we banga kwa ban pan shai haka ne ka video mo te haka por ba pita kumbanga la dep ong shim tang khendiet mo mdere kumbangi apply sunscreen moisturizer mdere kumta mo ngala deban pen EAP haka to ko we ka video ru kumno ba pen apply ngala deban ong EAP ba pi haban shim tang kumne ba pi haban shim tang kat ne wat nam shim bun mo kane kade ka we nga kwa ban pen shai ba EAP kane ka video shim tang khendiet kumne mo te haden ba phila deban sai khmat haka por man net shim khendiet kumne sa dot haka khmat ka jong phi kumne mo haden ma phila deban dot kumne baro shi khmat mo nama dang don ap deng jong phi ba confuse o ngin ta tang hakito ki badon line la ne wrinkles em derum ta phi haban ta baro haka dor khmat ka jong phi mo haban dot kumne po haka dor khmat ka jong phi sa blend haka skin ka jong phi te had up kumbashi minute a te sa ta pat sa moisturizer kata kade ka we banga kwa ban ong ya phi te nga kwa byang ban repeat hang ne hakane ka video ba hakapor ba phita retinol night cream wat na mix bat ki we pat ki serum kum vitamin C serum lane kum alpha arbutin serum em ma wat na mix yakine hakapor ba phita retinol phi haban skip alpha arbutin serum phi haban skip vitamin C serum te hakapor ba phim apply retinol pat phila ban padon kam kum vitamin C serum lane kum alpha arbutin serum haka dor khmat ka jong phi equal retinol night cream but moisturizer mo dakino kino ki moisturizer ba phi padon kam te sata kum ta mo te parlok saka weru nga kwa ban pan sha ya phi hang ne ba lada phi padon kam kum kine ki mo cream kum retinol serum lane kum retinol night cream kum to what ju glad ban padon kam sunscreen haka next day mo haka morning skincare routine jong phi day skincare routine jong phi what nam skip sunscreen lada phi padon kam kum kine ki products kham tam retinol night cream but ki pigmentation night cream kum alpha arbutin serum vitamin C serum kum to te sunscreen kade ka we ka badon kam bha lada phi badon kam kum kine ki serum haka skin ka jong phi nam lada phi expose chaka sngi kum to lada phi mo kansa thang pan ban ya ka dor khmat ka jong phi te kamon ba ban protect lane ban yada na ka sngi phi ha ban badon kam
sunscreen ha ka routine ka jong phi ha ka porman step mo kata kadai ka we bang kwa bha ban panchaya phi namar ba dona preng jong phi ba kwa ban don kame kine ki products mo khamtam retinol alpha arbutin tranexamic acid serum bon kine ki jai serum kum kojic acid serum bon na preng jong phi kum to ba ta ya kine ki serum tang ba phim phiklet pat phim ta pat ya ka sunscreen the next day kata kadai ka we ka ba bakla bham gada phi don kam serum kojic acid serum kum kini ki night cream lane serum kum to te ka sunscreen ka de ka way ka ba phi haban at ha ka skin care routine jong phi kada phi don kino ki skin problems lane skin issues ru ka de ka way lada phim don yang mong lada phim don kini ki skin care issue lada phim don kini ka skin issues ru ka sunscreen ka de ka way ka ba don kam ha bangin at ha ka daily routine jongi te parlok kane ka video kala posh ka bakut lada kane ka video ka ai jing rap ya phi lada phim pat snel thu haduk katarum phila ban comment po comment section phila ban kli yang ai ki jing kli ka ba phikwa ban kli te lada dona preng jong phiru bakwa ban connect bat nga mo ngamla ban iphone number nama dona preng jong phi ba pan phone number te hoi ngamla re ban ai mo ha public kum ne te tharai phila snel thu hi mo kade ka personal number jonga te ngamla ban ai ha public platform kum ne tangba ngan ong ye phila da phikwa ban follow yang po Instagram lane po Facebook phila ban follow yang te la phila ban text yang te ngan persangkat bala ban reply lane ban chat e comments lane kini messages jong phi te lada nga slam ru lada ngam yo iru wanam sngewe e mo ngan persangkat bala ban check te kane ka video kala posh ka bukut ne ka lada kane ka video ka ai jing rap ya phi bat ka ai jing man to ya phi te wat nam klat ban like ban share bat ban subscribe kane ka channel te bye bye take care and stay safe love you all